Te parlok sesen ngai kublaya pi baro kip jupe jagane ka video hakane ka channel. Bat mentangan bataya pi ya kikam bala penlaj da ka nigram da menta kipus jongki research assistant bat data entry operator. Te pej hakane ka video ngan bataya detail pi kumki nomba kipus ki belaj ka jinsiu ka age limit ka kereng pule bat kumnoban apply. Te pej hakane ka video hadu banda kuat. Te lada pidi iban kong iban pej yakane ka video hakane ka channel sengawa ban ai like yakane ka video buat kumjuru ban subscribe yakane ka channel. Te tokat ni sedang no mentah hakane ka video. Ka department jong ka nutrology nigrim shillong ka code application nepi namenta kipus jong ke research assistant ba data entry operator. Bat cluster pensumit ya ke application form ko jongpi kadai ha ka khathop trik Oktober arjar arphulai. Te namenta kipus jong ke research assistant ki nombor kipus ke belaj ka don tangkawe. Bat ha karta ka ba phila ban apply kadai ha karta ka ba khatra do live sansnem karta. Bat ha ka jingsiu ka balai pojar ha ka shibnai. Te ka essential qualification jong ka research assistant kishim ya ki bela pendep ya ka graduate ha ka science dan relevant subject na keno ka recognized university leng balai snem ka working experience na keno ka recognized university lane master degree ha ki relevant subject. Bat namenta kipus jong ki data entry operator ki nombor kipus ki belaj ka don tangkawe. Bat ha karta ka ba phila ban apply kadai ha karta ka ba khatra hadu live snem karta. Bat ha ka jinsiu ka bakhatnya wajar ha ka shibnai. Bat namenta ka keren pule ki shim ya ki bela pendap ya ka intermediate lane ka kelas pas na keno ka recognized board. Bat pidiru bandon ya ka speed test kamdei banduna ya ka khasrajar ki dispersion manla ka kenta lengba ka speed test ha ka komputer. Bat ha ka selection process part kadai lengba ka interview. Te komno phila ban apply namenta ka nigrim requirement arjar apply namenta kipus jong ki research assistant bat data entry operator. Te parlok lada pidon kamon bat ka keren pule phila ban apply lengbau email bat piha ban pha ya ki application form go jong phi kum ki vc bat ki relevant document show email hbsr.ner@gmail.com haswa ka khatsap tri Oktober arjar arpulai. Bat sewa will mention ya o number phone bat u email ID ujong pi ha ka application form ko jong pi. Bat ha ki shortlist candidate phila ban wanra ya ka CV bat artli ki dur passport size photo ki original bat sel attested certificate experience certificate bat kiwi ki document don kam na benta ka personal interview ka bansa long. Te parlok ada pidon kapat ka bapim bat saibha semua ban komen ha ka neka video. Bless you.